ban wanrah ïa ka jingïadei kaba jan bad ruh ban ïa peit lem ïa kaei ka shon ki samla Khasi kiba leit ban pule ban wad ïa kata ka jingnang jingstad ha sor Guwahati ka jylla Assam, ka Khasi Jaintia Student Union Guwahati mynta ka sngi ka la pynlong da ka lympung ka jingïakynduh lang ki samla pule Khasi ba la tip kum ka Khasi Jaintia Student Union Fresher Meet 2025 ha Shilpgram, Panjabari Road, 6 Mile, Guwahati. Kane ka jingïakynduh lang ka long kum ka jingwanrah ïa ka jingïatylli hapdeng ki samla Khasi kiba dang leit pule thymmai ha ki jaka pule bapher bapher bad ki samla kiba la pule lypa ha sor Guwahati na ka bynta ban ïatrei lang ban peit lem ïa ka bha ka miat jong ki samla pule Khasi ha ka jylla Assam. La wan ruh ban ai mynsiem ïa kane ka jingïakynduh lang da u MLA Mawhati u Bah Charles Marngar kum u kongsan bad u Bah Trebor Suchang kum u symbud kongsan, ha ryngkat ka jingdon lang u President ka Hills Farmers Union u Bah Commander Shangpliang, la dap bor lang Mawri, Advisor ka KJU u Mountain Dkhar, President ka Khasi Jaintia Student Union Guwahati u samla Kaiman Sayo, General Secretary Khasi Jaintia Student Union Guwahati, lem bad kiwei kiwei de. Kane ka jingïakynduh lang ka dei ka lympung kaba la ju pynlong man la u snem ha ka sor bah Guwahati, naduh ba la seng ïa ka Khasi Jaintia Student Union Guwahati naduh u snem 1973, bad kane ka kynhun kan peit kyrpang tang ïa ki samla pule Khasi na ka jylla Meghalaya kiba leit ban pule ha ka jylla Assam, khamtam ha sor Guwahati. Ha kane ka sngi na ka liang kane ka seng ryngkat ki samla pule ki la leh burom ruh ïa u late Dr. D.D. Lapang kum ka jingburom ïa une u nongïalam uba la khlad noh na kane ka pyrthei, ha kaba ki la pynlong ruh da ka jingsngap jar ba shipor ban ai burom ïa u. Na ka liang kane ka kynhun ka la sam ruh ïa ki khusnam sha ki katto katne ngut ki samla pule kiba la shakri bad len lade ïa la ka jingim ban ai ka jingshakri kaba paka ïa ki samla Khasi, bad ha kajuh ka por la pynphuh pynphieng ruh ïa kane ka lympung da ki jingrwai, ki jingshad bad ka put ka tem jong ki samla Khasi kiba pule ha ka sor Guwahati. Ka nongleh song ne ka longbriew manbriew jong ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Shiban ka pyndap da ka mynsiem jong ka jingsngewkmen bad shiban ka wan ruh da ka mynsiem jong ka jingsngewsih. Ka long ba ki don na pdeng jong ngi, naduh mynne man sdang ruh ngi la ïakren da ka ktien Khasi, ka ktien lajong. Te ki don ki para samla ki jong ngi kiba la ngi kren da ka ktien Khasi, ki la shim jynjar ban sngewthuh ba kim lah ban reply. La long kaba bad u traffic mynmiet hadien ka jingpyndep kam ka jong ngi nangne, hadien 6 miet. Iwei na i para dkhot jong ngi, te nga la kren na ka jingkut jong ngi katto katne, nga la pyrshang ban kren ka English, u ong ngam sngewthuh. U ong kren da Hindi, nga ong ngam nang bha, nga sngewthuh ba phi kren, ngam nang reply. Hynrei ka jingïasyllok ka jong ngi lai ngut da ka ktien lajong ka la pynsuk ïa ka kam ban ïakren ban ai ka jubab. Seng la seng ïa ka ha u snem 1973. Naduh ba la seng ïa ka, Ka seng kaba ïai bteng ban lum, ban lang, ban khmih, ban peit ïa ka khia ka shon jong ki para khynnah samla kiba pule hapoh jong ka nongbah kumjuh ruh kiba trei. Te ka seng ka la dep ruh ban pynskhem da kaba register ïa ka hapoh ka Meghalaya Registration Societies Act 12 of 1983. Te ka seng ka mut ba kane ka seng ka don la ka jong ka legal identity. Ka mut ba kane ka seng Khasi Jaintia Student Union ka don la ka jong ka aiñ, ka kyndon bad ka hok ka jong ka katkum jong kane ka Act. Te kane ka por kumjuh ruh ngan pynsngew ïa ki mat treikam jong ka seng ba naduh ki longshuwa ki la pynshem ïa kane ka bynta bad ïa kane ka kamram ha ngi ki nongïalam kiba shadien. Te ki kam hi jong ka seng ka long kata, ki objective lane kita ki phang pdeng ka long kaba nyngkong ban pynneh, ban pynsah ïa ka jingsngew shipara hapdeng Khasi bad Jaintia. Bad kumjuh ruh ban lum ban lang ïa ki para samla kiba dang ban wan ban wad ïa ka jingstad hapoh kane ka nongbah Guwahati. Ban wanrah ruh ïa ka shongshngaiñ, ban wanrah ruh ïa ka jingïeit, jingïatylli hapdeng jong ki khun ka bri Hynñiewtrep. Khyndiat ruh ha kaba ïadei bad ka jingïarap na ka liang jong ka seng hi ngi ïai bteng, ngi ïai bteng ban ïarap ïa kito ruh kiba don ïa ka jingeh, la ka long ha ka pang ka shitom, ka ïap ka im. Ha kaba ïadei bad ka pang ka shitom ngi don bad ïai bteng ïa kane ka jingai snam ka jong ngi, bad ngi sngewkmen ba ha jong u snem 2025 ngi don ba kumba 22 ngut ki active members kiba ai snam na ka por sha ka por ha baroh kine ki hospital hapoh ka nongbah Guwahati. Te ha kaba ïadei ruh ngi lah ban kren da klet ïa kaei ba ka KJSU ka la ïoh ban shakri ïa u paidbah haduh ka por COVID-19 ruh. Ki la ïoh ban ïarap ïa ki khynnah kiba shem ïa jingeh, ba leit phai sha ïing sha sem. Bad haduh kine ki sngi ruh, haduh ki sngi ki por ba mynta ruh, ka KJSU Guwahati ka ïa. Por ba dep ba kynmaw ïa lade, ha por ba wan hangne kum uta u nongïalam seng bha. Mynta nga wan hangne kum ki paralok kiba ïajan bad ki nongkitkam jong phi. Ka pynkynmaw ïa kawei, nga i ki products kiba mih napoh kane ka nongbah Guwahati, ki samla pule ban pule. Kumba ïa kynduh ha shnong ki bun kiba la dep, la long napoh veterinary, ba dep ïa ka law ka jong ki, i mynta kim long, ki long successful. Hynrei i ki pyndep shisha ka jingpule kumba ka long, kumba phi wan sha ka jaka pule ka jong phi. Bad nga kyrmen khamtam ïa ki freshers, kumba kane ka freshers meet ka jong phi, kiba dang thymmai ha kane ka jaka kaba phi sah. Lada phi wan na ka jaka ba long nongkyndong, kane ka jaka ka kham heh shibun bah ban ïa ka sor Shillong ïathuh ïa phi. Bad phin ïakynduh bun ki briew kiba phi phim lah ban shaniah, lane phim lah ban ïadei paralok bad ki. Namar ki jaka pule ka jong phi nga sngewthuh, phi la kynduh man ka por tang ki para Khasi para Jaiñtia ka jong phi, phi la kynduh kiwei pat ki jaitbynriew. Hynrei kumba ong i paralok Commander Shangliang mynta, ka long ba phi don baroh baroh bad kino kino pat kita kiwei pat ki jaitbynriew, wat klet ïa ka tynrai. Kumba ka ktien Pnar, ïa trei ha mlien, kaba mut ïa ka tynrai jong phi phi don haei, phi dei kata ka symbolic jong kata ka tribe jong phi, jong ka tradition jong phi, bad khamtam ïa kata ka ong lai tylli ki maw bynsew, ka tip kur ka tip kha, ka tip kur ka tip kha, ka akor ka burom bad ka tip briew ka tip Blei. Kita dei ki lai tylli ki maw bynsew ba ka jaitbynriew ka jong ngi, nga lah ban ong ka jaitbynriew Hynñiewtrep, ba kata ba ngi shim ïa ka, ka dei ka long ba kordor tang ha kata ka jinglong ka jingman jong ngi, ha kata ka personality jong ngi, ba ngi im na kawei ka sngi sha kawei ka sngi. Sa kawei nga kwah ban kren hangne ka long ba ngi sngewthuh ha ka juk ba mynta, khamtam ma i, kaba kongsan ha ïa phi. Hooid, ngi donkam ban ïatylli para Khasi kum ki samla pule, hynrei ngi donkam ruh ïa ka network kaba kham jngai ruh. Nga ïathuh ïa phi ha ka jingïaid lynti ba rit ruh, nga don shibun ki paralok ha kylleng jong ka ri India. Ngan da leit ha kano kano ka bynta ruh, nga tang shibun ki la don ki paralok. Te lehse lada nga leit sha Bangalore, lada nga leit sha Mumbai ruh, kin ym shah ïa ki paralok jong nga, ong ba to leit sah sha hotel, hynrei sngewtynnat ïa ban sah sha hotel kaba ki don ki paralok kiba bun, ita India. Te kumba la mait khang, kumba la kdew u President, ba ka jingthmu jong kane ka jingïakynduh lang jong ki samla pule kiba dang thymmai ka long ban wanrah ïa ka jingithuh ithaw, ban wanrah ïa ka jingïatylli, nangta ban long kum kita ki kylliang kylliang, kum ki kmie ba ar ha kane ka nongbah kaba phi dang pule. Ka long shisha kaba donkam. Namar haba phi don ha ki jingpule, i mei i pa ki don kham sha jngai. Te ma phi hi para ma phi phin ïalong kita ki bahaïing hasem. Ma phi hi phin long kita ki paralok parajor. Ma phi hi phin long, para ma phi phin long ki kmie ki kpa. Para ma phi phin ïa bah lang ïa ki jingkit lane ha kano kano ka khia ka shon kaba phi kum ki samla pule phi ïa kynduh. Sa kawei na bynta kine ki samla kiba dang wan pule. Nga tharai ka don lypa ka thong ha ka jingim ka jong phi. Haba ong wan pule, ka mut phi wan pule ban pyndep ïa ka jingpule. Phi, ha ka pyrthei kaba mynta ki don shibun bah ki jingsngewbha. Ïoh lehse phi wan lei lei na nongkyndong, haba phi don ha sor bah, shibun bah ki don ki jingsngewbha. Naduh balei la ong ba ka dei ka jingthmu ban teh song ïa ki khun samla. Te ha kane ka por na ka liang ka jong nga nga sngew dei ban welcome, mo, ha kane ka program na ka bynta jong phi ki khynnah pule kiba thymmai, ba dang wan thymmai ha kane ka sor bah Guwahati. Bad nga don khyndiat ruh ban ïa share bad phi. Kaei ka jingnang jingstad? Ka don ka jingong kaba ong kumne: Education is the key to unlock the golden door of freedom. Ka jingnang jingstad ka dei u shabi ban plie ïa ka jingkhang sia jong ka jinglaitluid. Ngi don hangne baroh ban wad ïa ka jingnang ka jingstad, bad ngi don ka jingthmu ba ha kawei ka sngi ngin don ha kawei ka kyrdan. Kine ki paralok ki la ïathuh ba ki dei nongkyndong, te mynta ka sngi ki kongsan ki wan ki dei nongkyndong suda. Bah Charles Marngar u dei